Balai baya gari kasi ka jongi la jukat da kata gari snam lane gari snam unyi ukang kendiat dengan pai halor kene ka pang lese ka don ai halendet jangka nadu mendang kentong ka pertai hakari ki nyo trap nyo skum na pene kari tibriu tiblai pateng la pateng lami kirang berkitai dap jing it bala tersiang ni la gari hakitit snam jongki la pelu dap man da kanam nila kanam idri bom tho bria bom kala kim khen ban phai la ka chong jing em ne ka jing suk shiman ha ka duan ka jing suk la gari ha gari ba ka jaban riu gari ka jing suk ba ka jing man pha jong ki briu hi te na mar la ka chong ka kur ka jat ka snong ka thau ki yang da ka sti ka wai bandai la ka hop ka ri ti jong ka jat ban riu Umender sisngi upet jauh duat ya ujangau jatang balung jong gari kasi urit ban yuk kejat haka kendau gari kasi Henry hakikat ki babon enda bolas ngodap pura kabor ulaslan ban nyau iban ya kine kilom batiang jong gari kasi hakum kine ki kap ki kun chinrang kawait kasti ki yang ban yada ya laga jong gari hamadan tma ki te khwat ya laga jong kasnam hasyadam baik ke mairam au ki penhiar mensim khadu yawai hoat kene gadai gari snam ki knyi ki kapa jongi bunba ki dak kishin ki bamla ban pau shna shu khambun na ki kila pendam penjano daki bor kamariang bar ki wei manukan ban yang sakhi bat ban kren yangi yaki kamslur jong ki nyi ki kong jongi haki por baladam Kajabing beriu kamla bantengkai pateng la pateng yaki khana yathu pateng nadu hendai hentai syapang ki kelawat kari kerdong kredit ki dan hanne hantai halum hawa aklau habetap ki dak kishin ki badang shibit ne dang hne nin kasyong namar kata haki riu perkhan banti banduriam ya kata ka menwei ka menor ban kersiu pat na ki kepap ka saudong gari ya ki ranggan sai itai soti kelawat berkisim kemi jong gari ya kene ke jing tu khana ha kene ke sawangka lamut dur ya ka wei ke jingja slam shwa ke jingwan ki pharang bar udabit skat syakine kilom khasi jongi ka jingsha khwat gari snam ka dei namar ya kari khasi ha kata ka por la tlap de jing her thma jongi nong sinchar nang thi na po gari thor la kam ye kisem bat ye rangba nang yalam gari khasi anda haba kila kendit benriu hapedeng ke jingsha nyaupo bat iban kila yang teli ka wei hapo ke jingyalam usim borba sing hakene ka por kala don katu kat ne ki pharang batrai hapo ka East India Company ki bala wan shongkai shipor ban swar ban pule ya ka rukom rukom sa ukasi dai hangne baki pharang kila yo i ya ka mensim idri jong ukasi Hangne ki yo iru ya ke jingma ban kedia jubor ya ka bor jong disem bar ki lengdo jong gajak ban riu kasi dai daka kun suki pasuki ila ban job ya ka mensim id do li ukasi tat hadu ke jingwan le muslia jong ki ha ka bor usahab David Scott ha ka ba ukasi sa shisin ha po ka jingelam utirot sing usem ka hima nong klau ulayeng jaj la ka renti lau knam la ka white la ka sum banda banri ban kuduk ilaga jong kari khasi kabala khat menta kari snam bat ya kene ga jingja ha kene ka khana la yathu bakala ja ha ki than ki kijat lum khasi ha ki benta jong kari thor sahan hadin ka jingyap umir jumla ha kisnam kan rius pa an ripulai usayis ta khan ula chimti ya ka kam kum unang elam ya ka kanhon ki mogul persya ya ka bengal bat ki than ri mi ngi kari India usayis ta khan hadin ba ula kini na kisem bengal ya ka cita kong ula pha ka wei ka kanhun hapo ka jingelam jong Muhammad Ali Khan ban kurup pat saya ka hima khasi ki mughal kila sar len ya ka benta jong ka hima khasi ki badan syaki tham rid khar da ka white lam bat bala penyesno ya ki syaka hima mughal Bun kisem khasi ya ba kila yo iya ka bor telap umsau ki mughal kila khnyu ala ki khan bat la ong ru ka ne ka ri ki laipo sim laipo hima kala dana ka serniu ka jingma ka bakrau imat kan omslam ba Muhammad Ali Khan un kulun ya ri khasi bor ka wei
kane kala penkendet benriu ya kisem kasi ki batang sa syabar ka seruya mender kari baki kari unyau trap unyau skum kadon hatmir ka jing syajab lamda ki yang banjale lamda ki yang banja snam kin kalalong merau ban mano ban tep kila banja sendon na kane kasla perthai kum ka jai benriu kasi jaj ki yang ka jing jala kari bat ya kakur ka jaj kalong ka bor bat ban ai men sim yaki George ki yang kum kawai ka jat benriu bat kum kawai ka hima hapo ka jingyelam ubor ba siem banya dai la ka ri bagi bagi pateng banwan kin sajar ya kapat kum bajar menta kari snam unyi ukong ka bomot ka ri ka bedap da ka jingya snam ha ki puar menshwa dai da ka ne ka jingyang jong kinong yalam jongi ki bahaswa ni yo ai ka ri ka si lemda kumta Mitharai baka negari baka jai benriu kan syatelam haki weipat kin nong wei ki ban kulun no ya ka ri khasi jongi baro ka wei henrei kumbam kalong mentang in yoi babon na ki dekhar bar ki weipan ki sedang ban le trai le kam trai wat ya ka negari ba i jongi de dan kam banginya le biang kumba ong ki nyi ki kong jongi ban yang da ka wat ki sti khnang baka ta ka pateng gari snam kan sa kani kalong ka jingi thu balingkan balai balakwat ya kari khasi da kari snam idan shibon ki jingi thu ijingja ha kani ka jingyale henry kani kalong tang ka jingi thu balingkan syapang kari snam lani kari snam unyi ukang kublai shibon